Hallelujah. Hallelujah. Sai siang ngam ai khublai fi daga kerteng bertiang tam ke jong trai Jesu nong penem nong suspa jong abat jong fi. Hani ke por ngaprian subha pa di fi sai siang ke ketien ke jong blai o ngadon man ai ke jikai fi ni ke sengi rekat dengan pen i fi rekat ba gitar ke ngadon ni ke sengi o fi gini gitar lesi fila bani chu gini gitar jongno manu panen kam gini gitar ngangai fitip gini baro gini gitar jong misteri. Hallelujah. Lesi hagni kesngi ngam tip kan long ko ba kejikai ke ba fi lesi kala balong kejikai ke ba thamai fi ngangai kan long pa kejikai ke ban wanra jingkerku ye ke jing im ke jong fi o ngadon gini gitar kiba ngabu hang ne kini gini gitar jong misteri mangakwa ban ai jikai bat fi ni ke sngi lama ke ketin yo blai syafang misteri lesi bila wanong kejikai yu ngila ban yo naga ketin yo blai badai syafang misteri ngakwa ban ye tu fi haga bible haga jipule ke ba red ke jonga ngasiam ko makharwai sien la tho spang misteri haga kitab Samuel kal nongo ba ar kal nongo ba san ka dekat ka ba khatwai iway chronicle kal nongo ba khat saw dekat badingkong hakini ki ar ligi dekat la tho shapang uhiram usim nyoga tiras o yuba don ga jidai ka bajan ba usim david haga mau wanra ye gideng kedar gideng ke bakensai na Lebanon o ya ga ba wanra ya ga ban snai ga yeng jong sim David na kwa banang ye pi haba uhiram usim ye tiras upa ye gideng kedar upa rengkat ber ki misteri upa rengkat ki misteri ru ki badai ye ga deng ki misteri ru ki badai ye gi mau Tena kata ke dau ngai i hang ni spangi misteri haga ar kitab sim kal nong ga ba khat ar ga khat ka ba khat wai nang ta ga ba ar chronicle kal nong ga ba ar pusau ga khat ka ba khat ar nang ta ga kitab jong Ezra kal nong ba lai ga khat ka ba nyau hatu ngi i se wai pa usim Joash usim ubarang kam kena unede usim ubariu blai uba layalam de giling do an dan kna uban ban shakriya utrai haba ulalong kum khun swet de ga ktini ublai kong une ula lomi gisbai ban snai ge yeng ge jong utrai bandala walam baro ki khon Israel ki wanra shibonus bai bat ye ga ne yong news bai u ai ha ge mystery ki ban sna ye ge yeng ge jong utrai na dan ni syam ga kitab jong Jeremiah kal nong ba arpusau nata kal nong ba ar maaf ya ka Jeremiah kal nong ba ar pusau ka dekat ke beningkong nata Jeremiah ar kundai dekat ke ba ar haning ipat so Nebuchadnezzar uring merau ye ki misteri na Jerusalem na ri Israel une Nebuchadnezzar ude usim ubakrau la de wene gisim ubakrau ubasinshar lesi jan sipawa jong pertai namarba une usim umring merau syu kum gue gis em gue dan kham tlat giring merau napang gis em gue la kham klan la kham biang lesi giring merau tanggi ba samla gi ba klan gi samla makana gi ba tlat kimring merau nata gis em gue la kham klan giring merau gi ba kham kensai hendrai ngi I une Nebuchadnezzar umring merau syu namar ki ba bon gi sipai ula biang lupa nata ga hang ni I uring merau iki misteri pitep ki misteri na ri Israel ki misteri ki ba paunam hari Egypt ke jingtai ke ba ki khon Israel ki tai ha ka por ke jingshong mrau ju ki hari Egypt kadai ka ba la sanam sa pertu hadu menta mdan bala ban shna kum ke jing shna ke jong ki khon Israel ba ki tai ki jingtap paramet da por ri Egypt une Nebuchadnezzar uring mrau iki misteri ki ba tibet
haga kitab Daniel kal nong bani kong khot ka balai hoi hang tu I bau ulei ban ring mrau gi kon Israel ring mrau go mo ong fi gi pai ba gi ba khlan gi ba samlai gi ba I biang rei ring mrau da jet gi samla gi ba bhabriu gi bom dan ga jin thodak nang ta gi ba start le si gi long kum gi scientist le si gi brio gi ba champang nang ta nagi jait ba khrau ba tri nagi jait sim kum ki tau niu Nebuchadnezzar ule fi in re hang ning I Nebuchadnezzar ring mrau yi gi negi mystery nang ta haga kitab jong Isaiah kal nong ba sau puai gi khot ka nyau na ta kal nong ba sau pu sau khot ka ba khalai hang turu ngila ban syam bau Isaiah Ukraine spang ki mystery rengkat bat kitiar ki ba bon jait jong ki mystery na ta daw ka ni ka singi ngar ngawan ra tang kini ki kendiat li gitiar jong ki mystery yo fila ban I hang ni rei ngamdan poru ban kran lot I gini gitiar baro I ki jimot ka chongkin rei ngasipan EP kani ki ga ba don kam palat yang aba di fi bangin sautu spang mystery fi gani ga tiar jong mystery ka kurat mo tani ga tiar jong mystery ka kurat ngakwa man tu fi gani ga sngi lada kadai yang aba di fi bangin syaot hagani manu bala ban sya kani ga kurat ka ot yau ding wajrong yau ding watam mystery habau ot yau ding manusia jingsna namar ba ujrong palat uot lese ula balong uding ba he palat yau tar habat ot ngakwa ban tu ifi dangi mut ban syakri si syaya ublai ngidan ki kti jong mystery Berada daw lada ngaban ma pingi dan ki kti jong mystery kala ban long ngidai uding ubahe gamot ngide boleh he kala ban long ngidai uding ubajrong ngile sarong ya kata ka jing he jong aba jong pi daga ne ka kurat ot lada ngi jrong palat ru daga ne ka kurat ot naga daga daw ko gibe e jong ha utroai ngakwa ban on yefi tapi kwa bau blai un sandor ye ga GM jong aba jong pi ngi haban sya ka kurat ke jong blai long la kloi ki ba kentai ya ka kurat ke jong blai ki bom pediang ya ka kurat ke jong blai uding ubau mystery yo ban ot yau tau ding labu syarut lada hagawai banairu ni uding ya hab bu syarut lada hagawai ke snamru ni uding ya hab bu syarut kan poi ka por bo new ding ulong bom mentoi habret sheding ko gibe e jonga ngakwa ban tu efi la ga jingem jonga ba fi kamot ban yai light ne ki kurat ke jong ublai ka jingem ka basa jonga fi ka dei shedu jong what's going ye kane ga kurat ka dei ga ba ublai ko ban hikai yang aba di fi nagini gitiar mystery baro ka banga ngawan ra nagini gitiar mystery baro banga dan hang ni ngakwa ban tu fi kiket jingmot hagi jingem makan jaman sim jong aba jong fi ka ket jingmot shibon haga jing yai lenti beneng jong aba jong fi dena markata hagani ka ski nangapen I fi du ternam kanungon brenya fi pila ban sya e ternam nangapan iyo pido pantali manu balaban sya inu pantali nanga ai pido ka kurat manu balaban sya ya gani ka kurat manu bala ban pudiang ya gani ka kurat kani ka kurat kalaban randa kani ka randa kalaban penjeli ipi kani ka randa kalaban penitenat ya ke GM ke jongpi ngidan ru hang ni gamatang klam gamatang ka GM ka jonga ba jopi kam wandong ha ga wai pagoi ga jingtrai jong mystery udan kam ya gamatang hang ni ngidan ru yo ni jingtau
o mystery udan kambe yenu jingtau naga force ka por I jingtau iba red kendian ka jingtau ko ba jrong ka jingtau ko ba kham jrong o mystery udan kambe yauni u jingtau ko gi be e jang ha utroi pi hangni nga wanra wat usnia une ude weni gitiar mystery manu bala ban sya yauni usnia lara don't come ban snia ega GM jong aba jong pi let's sing it tom let's sing it he palat let's sing it new door haba snia do new snia ka GM ka jong aba jong pi kan wan door koi be e jong kila ban soto une usnia la da tiet men let's see kanom mabat pen be hap kambom la da ka GM jong aba jong pi let's sing in shaban kambom ngin sko gumno hangning ngadon ru uksai ki unu uksai ki mystery haba ki shna jingsna ki don kam unu uksai une uksai kade ka ba penbe ye ka pongkyang let's see ki ye ka lenter ban penbe compare kala ban long ka ba at ka ba tem si sen mal ring sai bla ra uksai bla penwan ye uksai kamot kanono bichaka let's say kala ban long ka ba long tem let's say kala ban long lum si sen mal ring sai baro khoi ka be toy na da dau uni uksai u kedau ye ga jingbe ka pongkyang ngadon suwai pat tiar misteri hang ni usawar kanungot do pre fi ka ba ge ji unu sawar ne ne tiar ni misteri ki misteri ki penun kam unu sawar unu sawar udai ubape ye ga jingbe nado na try shadow shijrong compare kalaban long ga jingtai ga jrong ano compare kalaban long ka ying ga kraw ga ano henry ka jingdon yung sawar ka wanra ye ga jingbe lada usawar umbiang ka jingtai kalaban ngat ka jingtai kalaban kelon hangni nga kwa ban tu fi kidan sekini lesinong ye ne berit nudu prek parlok be ye janga manu bala ban sya watang u prek hoy la u prek utari ki kijat lese udai dong ki kiti kala ban nga jimen saw kemat haga do hanrei na kwa ban ye fi klem u prek ngimla ban pen scam ye ga ek airu na da dau u mystery habu dan kamen pen scam ye ga no ga jing shna ja u dan kam yo prek haga ni ga sngi nga kwa ban ye fi ko mga pen ye fi yauni usawar udah bapen I ye ke jing yang be jong ke jing tei naru kejat shadu shijrong kani ke teu ke pen I baga jing em jong aba jong pi kan long ke ba biang teu hakmat jong ublai ke jing em jong aba jong pi kan long ke ba shem so ba hakmat jong ublai usawar habala pene den ye u umleban ki nadu na try jo ke jing tei hadu akliar jong ke jing tei kani ke dei ke jikai baga jing dei jong aba jo pi bat ublai ke dei ban long ka ba be habang pen I nuk sai pe so to uneuk sai upen I ke jing be jong ke jing yai lenti ke jong aba jong pi ke ne ka pertai uneuk sai ulaban pen I o ye ke jing be jong aba jong pi bat kibrio namar ngimla ban suong siapa ngala baik baru belai la biang ngam sab Gibril ngam salia Gibril ngam perkat Gibril namar ke GM jonga gari baru belai ba kongsan baru belai ke koridor ngakwa ba no fi ublai ukwa engin longa jinkerku ublai ukwa engin longa jingshai ublai ukwa enga pingin longa city ublai ukwa enga pingin longa jingubi naga benda ka buram jo ublai ukwa enga pingin longa nuksa naga benda ka kerteng jo bon sien la kren benye ka kerteng jo utroi bon sien la peleranya utroi dai de GM jo ngaba pigi bangai naga da dau usawar upen I ga jidai ga bet bat ublai uksai uring bet ban pen I ga jing bet jongi
bat ki bri hakane ka GM ka bangingi em compare oi la ka lain ka haban lei lama ulum haban lei lama ka tem ka haban lei lama ka riat ru uksai u ring bai kamot kam ka riang ka GM nyong a langi haban ya lama ki tem langi haban ya lama ki lum ngi haban ya lama ki koram lesing ngi haban ya lama ka klauru oi si sien ba uksai la ringi u haban ring bat ka nogo ba penwet bar kha ya uksai la mai la bom bar kha ko gi be e janga ka tin yo blai ka ong ha ga gospel ga jong Matthias ka nong ka ba khat lai hani nga kwa ban puli nam da jofi Matthias ka nong ba khat lai to nga prin e pi gi gi tiar mystery mata nga kwa ban prin e pi gi jing tho na ga tin ga jo blai chu ngam lek ban prin e jing tho asibon na ga tin yo blai nga kwa ngan kerani gini gitiar katu kan ni hoi ngampen slam ya ke jingkran nge jonga rei ngangai gini gitiar kin shat jingwat fi kala ban long pi ki mystery kala ban long pi ki bajia trei ba ki mystery hoi kani ke jikai kan wanra jing shai fi let's pin so to kare ga kumno ka ego blai mot ya ke gm jonga ba fi nan pule ni ga por na ga gospel Matthias kal nong ga ba khalai kada khot kaba live person oi kat live person sorry to Matthias kat live san pusan Matthias kat live san pusan uni umlong ukun utau mystery khot ka Mary ye ka kmeja u Jacob u Joseph u Simon ba u Judaru ye ki paraja ki para kan teja de kim dan baro ban ni nang note une ura yo ye kine ki e baro pi kan ke khot Matthias khatlai san pusan kong uni umlong u khon uta u mystery pi u Joseph u dei u mystery u pa ja u pating ja u Henry nga kwa ban pan ipat efi shushu naga kien ga jo ublay naga gospel ga jo Marcos naga nong ban rio hagar khot ga balai Marcos kal nong ban rio ga khot ga balai uni umlong utu mystery ukhon ga Mary ubadairu uparaba u Jacob u Joseph Judah bat usimande bat ki para ganthe ja uru kim dan hangne bat ngi kum ta ti kila thot hau parlo ngi ia ga gospel ga jong Matthias kal nong ba khalai ka du khat ka ba san phu san hang tu la tho ba u jisu u dei u khun u mystery ha ga gospel ga jong Marcos kal nong ban riu but khat ka ba lai ka tho u mystery fi hangne nga kwa pin so to nikong le pen i ba jisu de ko no mystery han rai ha bala hikai u la beteni u la yalam ya u fi hado hadien lai post nam u jisu ka ji shakri ka gm ka ji ya len ti u ka kalador alon da kumwai ha po jong ka lai post nam ki ito u tangkum ukon yung mystery hanray haga live post nam chaneng pat gila itu yu kum mystery nagadaga daw nga kwa banong ifi hangni ngi so to ba jisu uday mystery nagadaga daw nga kwa ban panifi nga wanra khanangi gini gitiar jong mystery pin so to laraga jingem jong aba jong pi gidan hakikti jong jisu uday mystery nada ga daw ngala ya la ongifi lese ga jing em ga janga ba jongpi ka do no janga ba jongpi ki jing long ga janga ba jongpi ki tampalat la da ka tampalat mlong man penen kam nada ga daw ula pen kre yo jing teo u ba biang ba ha ga jing teo bala bu tek pa tek ba ha ga jing teo bala bu dak hanta la ot nada ga daw kani ga ding ga la ban long ko ba jrong man ta hadu lai pu kundai in shi and rai don kam tang lai po in shi haban odd ye gani gadi hang nei fi i kadan sau in shi
Henry don kam tang lain si kahe palat haban ot eka lada kahe palat ru haban ot lada ka jrong palat ru haban ot kading ka belingkot kadam yat kam let's say kalau ban yat kam haji waipat gijing sna let's say ka waipat ka benta ka belingkot Henry mju kamyo ega ding ka ba syubyang teu sbyak Borbor, labbek ke bajrong, labbek ke bahe, labbek ke berben. Nakata gadau, way puway ubriu, udan laga jing he, udan laga jing jrong, udan laga jong ke jing berben. Kogi be ie jong a hau try, pikwa ban lech ka hima jong ublay, pi don kam man sotu, haban otlot ke jing jrong jo pi, haban otlot ke jing berben, haban otlot ke jing he ke jong pi. Lesi don ki benta ke baka kurat kambet chuban ot u mystery u bat yo paintali ban klong lani ban ot lani ban sta ki benta ke baka kurat kam yo ki benta ka kurat ba kam long man trei dena margata daladep ka kurat ladep u paintali sakaranda haban sya baro kini kitiar mystery kimdai ki basuk berkat larangaban mapi ngihaban syai gini kimdai ki besok tamang ngimla ban light haga lenti ke bakan jaman siam hallelujah ngimla ban yakyar na ka kti jong mystery udan bonjai udan mystery dien udan mystery mau udan mystery ksiar leses kiwe ki jaj mystery mystery dien ru baro khaj kaba sudah ban penuan dor haban ki haban syalut ki tijo lada de mystery mauru haban sya ki tijo mystery mau kat kaba sya lada de haga kti jong mystery ksiar ubaniaro pimla light haga ban sandur mystery ding ot de gini kitiar gibanap klong de kitiar gibanap shot de kitiar giba mystery mauru shot de kitiar giba de kitiar gibanap how mystery ksiar lay lada fimuat balong ksiar haban tangs na nagading an frang efi tadu mystery ko gibe jonga how try ngakwa pisotu ublay kwa engaba de fi Bengi chu kenjam ya ke ji David ublay ban chu kenjam ya ke lenti beneng o ban chu kenjam ya ke ni ke lenti nataga dao shibon ki breu ki le kai ke gm shibon ki breu ki lesting shibon ki breu ki yatman ki lemon ha ke ji ya lenti shibon ki breu ki le bom salia ya ke mon ke jo ublay ngane tu ifi ki long kom ki tu ki ding kiba mystery ubu sharut si sien baga ding ngabo mystery ubu sharut katu ka ding lara mystery uklat chiklat haga waiga sngi let's say ka mento shu haban bread be chading haban ai let's say ka lock akikon siamha thang no pa ga ni gam long nagala daw ngakwa banao yipi lara ga jam jong api kade ga bangi ya light ni ti gi jong jisu mystery je ga dono je ga jam jong aba jong pi tang ga wai ka bangi laban ngat ka dujok ka ap yang aba di fi hoi lara ngi kiaru komu mau lese ukiar naga kti jong mystery haga ban shnia haga ban penwandong penwandor haga ba ulong ubabiang lese ka jinghe laban penret ye ga jingjrong laban penlengkot lese ka jing kenshram baru khai laban penwandor nrai la dau tu mau lese umsha lese upaino lese ukat da kumwe lese ukat da kumwe haga khadu mystery ubu sharut ka gm ka ba mentoi warga ksiaru lesi kadang ngamet ke bahe nrai ngakwa bani tuifi bani tiet ksiar mla ban chi tiet matla haban ya prang ye ke ksiar haban tang hading bani yo ye ke ksiar ke shisha lam kumta unong di uan chat kala da ke ksiar da ke ksiar yong kabamlong kabam dei shisha ke ksiar kabateli ke ksiar ke shisha dan rendela prangeka lawan yo iksiar tang kendia ko gibe jong hau troi kani gede ga mon ga jo blai yang ngab fingin so tu
bangin sya hakikti jong mystery jaga donut jaga mensem ka jim jong avat fi u jisu u palat yang avat fi kwa ban bread yang avat fi kwa ban leklet yang avat fi tanggawai ka dei bangat fi ngin khot kerpat ngawan fi ngin pai laga donut chu fi u mystery haba usna ge furniture la ni ge jing trai ja udon kam daga ding yaw dan kam daga ding im haban bu syarut haban bu islam hado bakana yap ado bakana terkang kai kata ga dei ga ba mystery udan kam daga ding yaw compare kala banong ga ding jam lesikat ng jing sna ka dor lesikat ng jing mot kala banong ga ding kat kum ga jing ka dor kat ng jing mot henrei ngakwa banu fi udan kam daga ding yaw laraga donu jangaba jongfi kampat yap na gapom kampat yap na gapatay kampat yap na ke jonga do utroi dan kam haban bu sharut haban shadu bangin yap hanrei ngakwa banu fi ngila yap no ka maladi ngila yap no ka hanga ka manga ngila yap no ka ga jis no briu baro hoi ka ba so sorong na so pertai na se ka mo dei ka man jo blai kala yap lo la tor khong lo kita ki ai jong ka pertai na ga ji im jongi de hang ta kain mystery shim ot lan se snia lan penan kam kat kum ga jing tmu jo kan mau mystery nam penan kam daga ding im la nga phi ngidang im ka pop la nga phi ngidang im ka pertai la nga phi ngidang don sibun ka jong ni ka pertai ngidang don sibun ka daga jing sekolah ga jing so biang yo ni ka pertai kan tu pi mystery la ban trai nama ka to ka ding ru ka bat na ta ka to ka ding kala ban kerbet ka to ka ding kala ban syukur ka to ka ding kala ban ran ka to ka ding lese kala ban tan hadin kan pen snidor kan pen jaburam ga jing trai ja blai unam penan kam de ki briu bedang im ka pertai ki bom pat yap ya ka pertai ka wai pat na kwa banai fi mystery penan kam shu da ka ding podru da ka ding podru dan kam shu hanrei udan kam be da ka ding ka dang biang da ka gm ngat fi ka dai ka bala pot ka mala kentai ka bom long shu akhmat yo blai long shu akhmat yo briu ka mot lakon ko ki be janga ngangai ublen kur khui fi lembaga ni ke jing yeslok lembaga ni ke jikai lesil lembaga jing ringdor lembaga kini ki tiar ke mangawan ra fi hoi hado kini ki prek ki tiar ki berit fi skautu ki don lage jingmot hoi ngaklem batai lot fi ke jingmot ini ki tiar hagar kom ke nyam sem ngangai baro ka fi skautu ki tiar mystery ki kit jingmot hagar ke nyam sem ublayun a jing start fi laban skautu kai kaman ga jong blai lene ka mot ayu ki wai pa ka tian mystery ye ka chi em ga jong fi ngan pelong ga jing duai ngange hoi lembaga ni ga chi kai fin sha hakikti jong jisu mystery ba start tam hoi lesing ngalawanong mdan mystery shu bakat mau ubala ban job lani ubala ban tam ubala ban compound nam ban kam kraw namar usnai ge jingsna ki bom dan shu manu ubala ban shna ge jingsna ge bo jisu shna ge jingsna ho ki ba sanam sa pertu shijunam kamtam habo shnai ge gm jonga ka wala jot hoi ula ban shnai ge gm ge jongpi ula ban shna ye ge gm jong wai puai briu ba kloi ban pai shu de ge donu baro ngan pelong ge jing duai hani ka por hallelujah sachi sien go para ga donut go snowret de ga donut go pendam de ga mensim go pentli bat pen suda having a one right ga ni ga chikai o go try kum ga practical ga nuksa go try ngangai ablave ye jonga kani ge chikai go try kan one ra go try kan pen pei phang kan pen pei gi khmat di mat la jo ga mensim kan play gi score go try gi ba klut jong ga donut shisha go try ablay baro ki ba pe ye gane go trouble go kubor ki ba shash kor gane git pen shong nia kin pen shong dor ablay hatu ga gm go jonki go try ka slow bhan em ban sha ki ti jong me u jisu u mystery ka gm go dono jonki haga ba men pen wandori ki go try o ngatep go try don ki ki ba ka ki kin sha han rai go try kin slow to la da kim sha ki ti jong go try ka gm jo
ki kam don jimen toy ka jing em nyu ki ka long sat e shi junam namar gata ko troy a blai ki la ban long gi ba e kanu kanu ki la ban long gi ba shitom kanu kanu ka la ban long go troy play be ye jonga play ga ba ma ko troy ban perkat henry ko troy ba kin pen rit yela dia khamat chame troy play men pen kalai ga jim joki ma me ko troy men o shrong ma me met pen wonder ma me ko troy men pen itanat ma me ko troy men pen jeli ma me ko troy men pen long brio ma me ko troy a play be ye jonga men ra e ga gm go troy ga tep go troy me de mystery wa crowdam a play be ye be jing schneider me ko troy mdan mano bala ban job mdan mano ko troy bala ban tam namar gata go troy ngange go troy kini ki brio gi ba shashkor kini ki brio gi ba pet kini ki brio ko troy play gi ba pen shong dot pen shong nia ye ga ne ga ktien ga jame ko troy play be ye changa men pelong ni ki ko troy ki jing tau ki ba corridor ko troy ki jing tau ki ba vietnam ki jing tau ko troy a play gi ba me ko troy mela tau ban pen sana mela de ko troy a play be ye changa play ha ga ne ga sngi ko troy kat kum ga ktien me ka kitab sam go ba ar phulai ga khat ga ba lai me pen pai pat ye ga men sim me lam me ki ka lenti ka ha na ga ban ta ka kirteng ngi jame ngange ko troy play men pen pai ka dono jong nuri jong no ho men ya lam ha ka lenti ka ha na ga ban ta ka kirteng jame compare ka no gi bakla compare ka no ko troy ki tlot compare ka no kim byang ga gm troy na do man ta kin sha ga ji snai jame ha ga ji snai jame ga jipen wandor jame kin kala long ki ba corridor da ka kirteng u ji sunga duai ngo me shashkor ablai ka buram baro siming ai da shibom jukon amen amen